Jingpule na kitab uhosya kalennong kabashipo, kadkhod iway hadu lai, henyo hadu pra pat khadar. Kibait Israel, kilalongkum uding wan ubadap da kiso greb, kadba kinang manbha kata kinang pinbun ya kiduwan, kadba nang bha kajingmi na kakendo kata kinang shna pen itanat ya kipaya Blei ba kimane. Kido nud chonki kilong kipashet shukor, teminta kidei pensha jenjar na kabenta kipap chonki. Blei unsa pentwa ya kiduwan chonki, but unsa penluet ya kipaya Blei chonki. Slem bakini kipat kin saong, ngim don siem, namar ba ngim shem ting buram ya utrai. Henry unde ayu ken usiem na kabenta chongi, kasamaria par usiem chongka kin shuja langan kum katnam kijaka kenjang chong ka aben ha ki ba ki pat Israel ki mani ya ki Blei thau kin sadu jendam kishya bat kinyut kin sasob ya ki duwan chongki ki pat ba kin yeperta sha kilumba to tap yangi bat sha kilumrin to hab hangi ngalaong to bet ya kohok na kabenta yalade pato lum ya kijingker khu pa penmi kajingi chongki yanga to benken shra na kabenta yalade namar labyang kaya papidei ban pai shanga utrai jongpi te hangta ngan wan banthe kajingker khu halor jongpi ktien chong utrai kasam shispa san karkhat ar hadu henyo durwai yaro yau do yalap yaki kam phla ju to sko sarong hakakerteng bokhu ju ai ba ki do nud ki bawat ya utrai kin smoke men do what you try udei ka bor jongpi do wan bandon bat u shi lente to ken mau ya ki kamba phela pa u lale ya ki kamba jo u ya ki rai bishar pa u la ai phi ko khun koksiu u Abraham u shakri jo u phi ko khun u Jacob u ba la jit jo u Mau udei utrai Blei jungi unong hukum halor kaperthei paro. Ka gospel katkum Matthews bukhui kalenong kabashipo kadkhod iway hadu henyo. Jisu lakhot yaki khat argot kisenran chongu padula ai haki ya kabor ban beno ya kiminsium bomman bat ban penkoy baro kijingbang bat kijingkro. Kini ki kerteng jongi khat argut ki apostol ningkong u Simon ya ubala khot Petrus bat upara ju u Andreas u Jacob bat upara ju u Johannes ki khun u Zebedee u Philip bat u Bartholomeus u Thomas bat u Matthew u nongkrong khajra u Jacob u khun u Alpheus bat u Thaddeus u Simon rang i ri padu Judas Iscariot ubaladino ya Jisu ulapha ya kine ki khat argot da kabta kumne watlen hakanu kanu kathain gentle ni kanu kashnong Samaria Henry Pinlikwan ya ki langrod baraja jong ying Israel khilen batto yalam kahima Blei kalajan ka gospel chong utrai